Ka jingïaseng samla kaba la long hangne ha ka balang ha Sakwang. Ki pastor kiba ïeit eh, kiba la ïoh ban ïawan, ban ïadon ryngkat lem, ban pynsngain ïa kane ka jingïaseng. Ki nongïalap kiba kordor, kiba la ju kyrshan lem ïa ka kam ka jong U Trai kine ki sngi kiba khatduh. Ki longkpa kiba ïeit eh, kiba ju ïadon ha syndah ryngkat lem bad ki khun samla jong ka balang, ka circle, ka district, bad ha ka ri hi baroh kawei. I MLA ba don burom, ba long paralok ba ïeit eh, ba ïoh ban don ha kane ka jingïaseng, ba ka jingdon jong i ka nang ai mynsiem shikatdei eh ïa kane ka Silver Jubilee Celebration. Ki longkmie kiba ïeit eh, kiba ju dem diap ban kyrshan bad ban duwai na ka bynta ki khun samla ba kin ïoh ban ïaid beit ïa ka lynti ka jong U Trai. Bad phi don mynta ha kane ka jingïaseng, katto ka long ka jingkmen kaba khraw haduh katta katta. Ïa ki khun samla kynthei bad shynrang kiba la ïoh poi lang kumne ha kane ka jingïaseng. Nalor ki hep kiba rit ruh kiba la ïoh ban ïabud lem ïa kine kiba la kham san ban poi sha kane ka jingïaseng, ngi da pdiang sngewbha bad ngi da sngewieit shikatdei eh ïa ka jingdon jong phi. Bad na pdeng jong ngi baroh kiba la poi kumne kane ka jingïaseng, to U Trai un isynei, U Trai un don ryngkat lem. Ka pynkmen ïa nga ban ïoh ïa ka khubor na ka liang kiba pynïaid ïa ka program committee bad ba la khot sngewbha ruh ïa nga ban wan kumne sha kane ka jingïaseng, nga da sngewieit sngewburom haduh katta katta. Namar ka jingïaid lynti jong ka jingïaseng samla hangne ha ka balang ha Pyndem Sakwang, ka la long ka kambah, ka la long ka jingïalam ka jong U Trai. To U Trai un da kyrkhu ïa phi. Lei lei kine ki founder, nongkitkam ba ïeit eh, bad ki founder members, kiba la ïoh ban sakhi hi ïa ka jingïaid lynti jong ka jingïaseng samla hangne. Katto ka la long ka jingkyrkhu kaba khraw. Te to U Trai un isynei, Trai un don ryngkat lem. Ka biang, ka biang. U Trai un isynei, un don ryngkat lem bad ngi ha kane ka Jubilee. Bad lyngba kane ka Jubilee phi la ïoh ban pynmih ruh ïa kane ka kot sah jingkynmaw, ka souvenir. Kane hi kan sa long ka spah bah jong ka jingkynshew na ka bynta ki longdien. La dei ka por ba ka jingïaseng samla hangne kan sa ïoh ban rakhe ïa ki ar tylli ki Jubilee ksiar, kaban dei ka Golden Jubilee. Te kane kan long ka kynja kot bah ban tip ïa ki nongsdang jong ka jingïaid lynti ka jingïaseng samla. Te ri sumar ïa kane ka kot, nai pynjah, nai pynjot, nai pynsakma. Lait noh tang lada dei ban ai hano hano kiba sngew donkam, kata ka ïaid la ka jong. Na ka liang ka office jong ka jingïaseng samla, sumar bad ri kyndong ïa kine ki kot, namar kata ka dei ka nongrim jong ka Baibl. U Blei jong ngi, hashwa ba u briew un thoh, u la thoh nyngkong ma u ïa ki 10 tylli ki hukum. Thoh nyngkong ma u. Hadien ba u la dep thoh kumta, u sa hukum ïa u Moses, u ong, to thoh kaban long, kaban kynthup ha ka kitab jong ka jingpynkynmaw, kata ka Book of Remembrance. Te U Blei jong ngi, te U Blei jong ka thoh ka tar, ka balang U Blei bad ki khun samla ba ïeit, ym dei ïa kaba ngin leh sting ha ka jingïadei bad ka thoh ka tar. U Blei un kyrkhu. Nga sngewnguh ïa ki jingduwai jong phi. Namar naduh kato ka por ba ka long ka jingïaseng ki longkmie ki kynthei ha Mawkyrwat, te nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ka la wan kane ka jinglynshop ïa ka tyrpeng jong nga kaba ngam sngewsynei ban batai, namar ngam ur, ngam hap, ngam kyllon, ngam shah shoh. Te ka wan la ka wan ka ktah kata ka jingshitom. Ka kham jur kato ka por ba don ha Mawkyrwat. Mynta pat la kata ka jingjur, ka jingjngan bad ka jingsuh ba hapoh, kata ka la kham duna. Te haduh mynta ruh ka dang ktah bad nga ïoh ban wan kumne dei namar ba U Trai u jubab ki jingduwai jong phi. Bad nga ruh nga la duwai ba U Trai un isynei. Te nga ïoh ban poi kumne. Te artat nga long u briew ruh ba ha ka jingshisha nga la ïaleh katba lah ïa ka ban pynnep ïa ka jabieng jong nga lei lei ban kynmaw. Hynrei mynta pat ha kane ka snem ka la sdang wan noh ka jingklet jong nga. Ngam tip lada ka klet jynduh te kan buh ka jingeh kaba khraw ïa ki kot ki sla kiba nga dang dei ban pyndem. Ba kata ka long ba hadien ba la ïoh ban ïakren ryngkat lem bad kine ki nongïakit ïa ka kam ka jong U Trai jong kane ka Silver Jubilee ha ka jingïaseng Assembly kaba la long ha Phan Ïewlah. Te nga la kular ïa ka ban ïoh ban ïator ryngkat bad phi ha kane ka jingïaseng. Te tang mar ïa kular kumta nga ïakren noh ïa u ba ñiah ïa ka kali balang ba ngin ïoh ban ïa wan lang. I la buh record, nga nga khlem buh record. Te hadien kata pat la nang ïaid ki sngi ka don sa kawei ka jingïaseng kaba ngam shym la khmih lynti, kata ruh ka dei ka jingïaseng ki khun samla ba ïeit eh ka district. Te ki ruh ynda la ïoh ban wan ban ïa pynbeit tarik bad nga, are nga pynsngew kumba nga lait, te nga ong to ngan ïa don ryngkat lem bad phi. Te ynda ba la ïa tyngkhuh kumta pat nga la pyrshang ban pynkohnguh ïa kita, nga ong peit nga la ïa tyngkhuh, to sngewbha pyllait lem ïa nga. Te uei ban sngewthuh ïa kata ka jingjynjar jong nga, ki ong ngim pyllait shuh. Te sa hangne ha Sakwang ruh te ym shu lah shuh ban pyllait ïa kata ka por, tang kawei kaba nga da sngew ïeit sngew burom ïa phi ki khun samla jong ka balang nangne na Sakwang, ba kata ka long nga kyrpad sngew rit sngew ïeit ïa ki, nga ong to da long kaba lah ngan kren noh ma nga mynstep. Te ngan sa beh noh sha kata ka jingïaseng. Te ki ruh ki la pynpaw ïa kata ka jinglong rangbah met mynsiem. Bad ki long ruh ki briew kiba ïar ka dohnud, ki sngewthuh ïa ka jingeh jong nga. Te ki la ong to ym lei lei. Te ngan kren noh ma nga 10 baje. Bad ha ka por 1 baje shiteng pat in kren i pastor, i ba dei chairman jong ka Youth Assembly, i Reverend Samuel Dkhar. Te kaba da ïadei ruh bad ka jingïaseng samla namar ba ma i i don bynta bad ka jingïaseng samla. Te na ka bynta kane te ko samla ba ïeit eh bad ka Silver Jubilee Celebration, nga ïeng ha kane ka por ban pan map na phi ba phin ym sngew ei ei ïa kane ka rukom leh bun kam jong nga nyngkong hangne, kaba ar sat shatei, ha jingshisha ngam ju kham leh ïa kaba kum kane. Te kane nga la shu ïa tyngkhuh da ka jingbym poi pyrkhat, te phi wat ym sngew ei ei. Na ka liang ka balang ki khun samla ba ïeit eh, katne ba phi la hiar ka them jong ka jingsngewrit ban sngap ïa ka jingkyrpad jong nga, te ka dang ïoh burom ïa phi shikatdei eh. U Trai un da kyrkhu ïa phi. Bad na ka liang kine ki artylli ki circle ba la ïoh ban khot ban wan kumne sha kane ka jingïaseng. Te ynda phi ïohi ïa nga ba nga kum leh bun kam kumne shane shatai, te nga kwah ban ong ïa phi wat ym thew ïa ka jingtlot jong nga. Te ïa duwai lem. Nga nang mutdur mynta, la ki don ki jingïaseng kiba nga la kular shane shatai. Tang ha ka 22 tarik ngan don ha Nongkasen, ha ka 28 tarik ka Sngi Saitjaiñ ngan don ha Wahiajer. Nangta ki mih sa kito ki jingïaseng ngan don sa ha Wallackhia. Hadien ka Wallackhia kan don sa ka Youth Assembly ha Lawbah. Hadien kata kan don sa ka Joint District sha Kynton Phanram ha Ri Bhoi. Ka don sa ka Assembly kaban sa long ha Mawsahew. Ka don sa ka Presbytery jong ka Presbytery ka jong ka Ri Bhoi, kan long ha Diwon, kata ruh la wan khot ïa nga da ki pastor ba ïeit eh na ka balang Presbyterian, nangta sa kiwei kiwei ki jingïaseng. Tynrai nga sngewthuh ba ka bor met jong nga kam shah shuh ïa nga wat tang ban shong kali. Mynne ngi la ïa mih nangtei na Shillong kumba hynñiew shi pawa, hynñiew shiteng ei ei. Te kat ban poi hangne ka sdang wan ka jingkynjut, kynjut ka tyrpeng jong nga. Te khlem pep ban leit shane shatai ngan hap ban shong thait noh shuwa shipor. Te duwai lem ba ngan lah ban pyndep pat ïa ki kam kiba nga dei ban thoh. Haduh ba nga wan hangne ruh mynnin ka sngi, nalor ba nga la ai ki Bible study ha ki khun samla, te la poi sha la ïing nga dei ban bteng ban thoh ïa ka history jong ka Balang U Blei ha ki artylli ki district, ka joint district jong ka Ri Bhoi. Nga la dei ban pyndep ïa kane, ba la kumno kumno taïew kaba nyngkong ka jong u bnai January la dei ban leit ai ha press ban shon ïa ka. Te ngam shym thoh ïa ka, na ka jingsngewtynnat jong nga ka long ka jingwan kyrpad na ka liang ki rangbah bad ki nongïakit lem ïa ka kam ka jong U Trai bad ki pastor na ka Joint District jong ka Ri Bhoi, te nga kohnguh ïa kata ba ka kam ka dang ïaid shaphrang. Ki dang don sa kiwei de ki bynta kiba nga dei ban trei. Te nga kwah ban ong kumne ba nga trei ïa kine ki kam, ngan ym ap tad haduh ba ngan da koit. Hynrei ngan trei wat ha ryngkat bad ka jingshitom ruh. Ngan ïalam mraw ïa ka met, ngan ym teh mraw ïa ka met jong nga. Ngan trei tad haduh ban nang ïoh ban leit noh na kane ka pyrthei ban ïashem ryngkat lem bad U Trai ha ka burom ba bakhraw ka ban sa wan. Te to khnang ba ka por kan ym slem, ngin ïa poi mynta sha ka bynta ïa kaba la buh kyrpang jong kane ka Silver Jubilee. Ka theme jong ka Silver Jubilee ka ong, ha khmih ngan long lem bad phi. La pynshong nongrim ïa kane ka bynta kaba dei ka theme jong kane ka jingïaseng na ka Gospel katkum u Mathaios ka lynnong kaba 28 bad ka dkhot kaba 20. U Kynrad ba ïeit eh jong ngi, shuwa ba un kiew noh sha bneng, u ai ïa kine ki kyntien kiba khatduh da kaba u ong, ha khmih ruh nga ngan long ryngkat lem bad phi ha la ka sngi bad haduh kaba wai noh kane ka pyrthei. Phi la shim ïa kane ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei kaba long ka bynta kaba kordor. Ka don pat sa kawei ka bynta na ka ktien ka jong U Trai kaba don jingïadei bad kine ki kyntien jong U Trai Jisu kiba u ong, ha khmih ngan long lem bad phi. Ha khmih ruh ngan long ryngkat lem bad phi. Ka don ka bynta sa kawei ka bynta na ka ktien ka jong U Trai. Bad kata ka long na ka kitab u Isaïah, ka lynnong kaba 43, bad ki dkhot 1 bad 2, bad ka ktien ka jong U Trai ka ong kumne. Hynrei kumne u ong U Trai uba la thaw ïa me ko Jakob, bad uta uba la thaw dur ïa me ko Israel, wat sheptieng. Namar nga la siewspah ïa me, nga la khot ïa me da ka kyrteng, me long u jong nga. Haba me leit lyngba ki um, nga ngan long lem bad me, bad lyngba ki wah kin ym tyllep ïa me. Haba me ïaid lyngba ka ding, men ym ing, lymne ka thylliej ding kan ym jliah ïa me. Kane ka dei ka bynta na ka ktien ka jong U Trai, kaba don ka jingïasnoh ryngkat lem bad ka jingkren kaba khatduh jong U Trai Jisu, ïa kaba u la ong, ha khmih ruh nga ngan long ryngkat lem bad phi ha la ka sngi, bad haduh kaba wai noh kane ka pyrthei. Ngi ainguh ïa U Trai ba U Blei jong ngi uba ngi shakri u dei U Blei uba ai ïa ka kular, ba kata ka kular ka long, ngan long ryngkat lem bad phi, ngan long lem bad phi. Ainguh ïa U Trai na ka bynta ka jingïaseng samla hangne ha ka Balang Asakwang, ha ka jingïaid lynti jong phi lyngba kine ki 25 tylli ki snem. Ki la long ka sakhi kaba shai ban pyndep ïa kaei kaba U Trai u ong, ngan long lem bad phi, ngan long ryngkat lem bad phi. U Trai uba ngi ngi shakri u long U Trai uba ai ïa la ka jong ka jingkular. Bad ym dei tang uba ai ïa la ka jong ka jingkular, u da pyndep ruh ïa la ka jong ka jingkular. Mynta ba U Trai u ong ngan long lem bad phi, ka mut aïu kane ka kyntien da kaba ong ngan long lem bad phi? Te ha kane ka step khnang ban ym slem, ngan ïalam jingmut ïa ki bynta kiba kit ïa kane ka jingmut, ngan long lem bad phi. Ha khmih ruh ngan long ryngkat lem bad phi ha la ka sngi haduh kaba wai noh kane ka pyrthei. Ong U Trai Jisu shuwa ba un kiew noh sha bneng, ha ka Testament kaba rim bad u ong, lada phi ïaid lyngba ki um, ngan long lem bad phi. La phi ïaid lyngba ka ding bad ki thylliej dieng, ngan long lem bad phi. Ka mut aïu kane ka kyntien ba ong ngan long lem bad phi? Na ka ktien ka jong U Trai, kane ka jingmut ngan long lem bad phi, ka jingmut jong ka, ka mut ba ngin shu shong noh hajuh. Ka jingmut jong ka, ka mut ba ngin shu thiah sngi. Ka jingmut jong ka, ka mut ba ngin ym pynlut shuh. Ka jingmut jong ka, ka mut shuh ba ngin ym trei shuh. Hynrei ka kit ïa ki lai tylli ki jingmut. Bad ka jingmut kaba nyngkong ngi lap na ka kitab u Isaïah, na ka lynnong kaba 55, bad na ka dkhot kaba 6. U Trai u ong kumne: Namar ba nga nga long lem bad phi, te ka kamram jong phi ka long, to wad phi ïa U Trai katba dang lah ban shem ïa u, bad to khot kyrpad ïa u katba u dang hajan. Ka kyntien ban ong ngan long lem bad phi, ka jingmut jong ka ka long, ngi hap ban wad ïa U Trai naduh ka dohnud bad ka mynsiem baroh, ba ngi donkam ban khot kyrpad ruh ïa u katba u dang hajan. Ngi hap ban wad noh sa ma ngi. U Blei u la dep wad da kaba u phah ïa la u jong u Khun ba la kha marwei, ban long u nongsiewspah uba ïeit eh u jong phi bad jong nga. Bad namar ba u la wad shuwa ma u, ka kamram jong ngi mynta pat ka long, dei sa ma ngi ba ngin wad ïa u. Wad ïa U Trai. Wad ïa U Trai da ka lynti jong ka jingkylla kaba mut. Wad ïa U Trai ha ryngkat lem bad ki ummat jong phi. Wad ïa U Trai da kaba phla noh ïa ki pop ki jong phi. Wad ïa U Trai da ka jingkut jingmut ban im ka jingim kaba khuid kaba bha, ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Trai. Wad ïa U Trai da ka jingïaieit, da ka jingïamap bad da ka jingïaklet. Bad wat nym leit na kane ka pyrthei khlem pat ïamap. Lada ngim lah ban ïamap hangne ha ka pyrthei, ynda ngi la leit, ngin poi sa tang ban ïohi ïa ka dur ka jong U Jisu. U Jisu un ym lah ban pdiang sngewbha ïa ngi. Bad ïa ki kyrteng jong ngi yn ym thoh ha ka kitab jong ka jingim ka jong U Khun langbrot. Namar ba ngim lah ban ïamap, ngim lah ban ïaklet. Lada phim pat wad, wad noh mynta. Wad ïa U Trai. Wad ïa U Trai. Bad wad bad khot kyrpad ïa u katba u dang hajan. Ka bynta kaba ar ka long na ka shithi sha u Jakob. Ka shithi sha u Jakob, ka lynnong kaba 4, bad ka dkhot kaba 8 ka ong kumne: Nalor ba ngin wad ma ngi ïa U Trai bad khot kyrpad ïa u, u Jakob u ong, to wan hajan ïa U Blei, te un wan hajan ïa phi. To thet noh ïa la ki kti, ko phi kiba pop, bad to pynkhuid noh ïa la ki dohnud, ko phi kiba synrop mynsiem. Ka jingmut jong ka kyntien na khmih ruh, nga ngan long ryngkat lem bad phi ha la ka sngi haduh kaba wai noh kane ka pyrthei. Ka jingmut kaba nyngkong ka long ba ngin wad ïa U Trai. Ka jingmut kaba ar ka long, to ngin wan hajan ïa U Trai. Ngi wan ne em hajan ïa U Trai? Ngan ïathuh ïa phi, ki don kito kiba ynda haba ki poi sha ka jingïaseng, ynda ki sngewthuh ba U Mynsiem jong U Blei u don, ki kynriah noh. Bad kaba nang slem ka jingïaseng ki nang kynriah kham sha jngai. Kat haduh ban da wai ka jingïaseng ki la phet noh soit, ki ong namar ngim kwah ban wan hajan ïa U Trai. Ka jingmut jong kane ka kyntien ban ong ngan long lem bad phi, ha khmih ngan long ryngkat lem bad phi. Ka jingmut jong ka ka long, to wan hajan ïa U Trai, te U Trai un wan hajan ïa phi. Dei na kata ka daw ba ngi hap ban pynjur ki jingduwai. Ngi hap ban pynjur kaba shah jynit. Namar katba ngi dang wan hajan ïa U Trai, U Trai ruh un wan hajan haduh ki tyngkong jong ka ïing ka jong ngi. Ynda haba u la ïohi ïa ngi ba ngi wan hajan ïa U Trai, un sa ïeng ha ka jingkhang bad u ong, ha khmih nga ïeng ha ka jingkhang bad nga tied. Ba lada don uno uno ba plie, ngan rung hapoh jong u. Ngan ïa khawai miet lem bad u, bad ma u ruh lem bad nga. Hato kam long ka jingkmen kaba khraw? Ba namar ba ngi wan hajan ïa U Trai, U Trai u ong ngan wan hajan jong phi. Ka kyntien kaba ong to wan, ngan long lem bad phi, ka kit ïa kine ki jingmut ba kata ka long, to ngin wad ïa U Trai. Kaba ar, to ngin wan hajan ïa U Trai. Ba ka jingmut kaba lai pat, ngi lap na ka Gospel katkum u Lukas, na ka lynnong kaba 24, bad na ka dkhot, na ka dkhot kaba 28 ter ter ka ong kumne. Ki la poi te hajan kata ka nongrit sa kaba ki leit. U Jisu te u la leh ïalade kum u ban sa leit kham jngai. Te ki la ïakyrpad ïa u ki da ong, to sah bad ngi, naba ka long janmiet, bad ka sngi ka la noh. Te u la leit hapoh ïa ka ban sah lem bad ki. Kane ka dei ka jingjia ha ka por ba la sahnarphna ïa U Trai Jisu. Bad ha ka por ba U Trai Jisu u la mihpat, ka la sdang don ka jingpynsawa ba U Jisu u la mihpat. Ki don ar ngut ki briew kiba dei ki synran paidbah, ki long tang kum ki rangbah balang bad ki tymmen basan. Kine ha la ka jong ka kam ki la khreh dang step, ki la mih na Jerusalem ban leit sha Emmaus. Kata ka jingjngai jong ka Emmaus na Jerusalem ka long 8 mile, bad ki la ïaid da ka kjat. Kane ka shnong Emmaus namar ka kit ïa ka kyrteng Emmaus ka mut ki pung kiba syaid. Te namar ba ki don kine ki pung kiba syaid, ka long ka jaka kaba seisoh haduh katta katta. Uwei na kita u dei u Kleopas ryngkat lem bad uwei u rangbah balang. Te ki la leit noh sha la ka jong ka kam ban leit trei. Te katba ki dang ïaid lynti ki la ïakren shaphang U Jisu. Bad ynda U Jisu u leit ban paw ha ki, la ïathuh ba kim ithuh ïa U Jisu. Ynda ba U Jisu u la kylli ïa ki u ong, phi ïakren aïu kumne? Te u la ïoh ka jingshah kynhit da u Kleopas da kaba u ong ïa U Jisu, hato me long nongwei tang ma me ha Jerusalem? Nga kwah ban ong bun na pdeng jong ngi, ngi la ïa bun kam tang shaphang U Jisu. Ngi la ïakren tang shaphang U Jisu. Hynrei namar ynda ba U Jisu u wan pat, ym dei tang ba ngim ithuh ïa U Jisu, ngi ong ïa u ruh ba u long nongwei. Ynda ba ki la ïakren katto katne pat, namar U Jisu u ïohi ba phim wan hajan, u kwah ban phet noh. Bad ynda ba ka poi ka por ba u mut ban phet noh, te kine ki arngut ki synran paidbah ki hap ban dem khrup ban ong, to sah, sah, sah bad ngi. Peit la jan sep noh ka sngi, sah bad ngi, sah bad ngi. U nongrwai shem mynsiem u ong ïa kato ka jingrwai kaba 572. Sah bad nga Nongpynim ba ïeit, sah bad nga ha ban da shai. Te haba ki la khot kyrpad ban ong sah bad ngi, te U Jisu u sa sah keiñ. Te ka jingmut jong kane ka kyntien, U Blei lem bad ngi, ngan long ryngkat lem bad phi ha la ka sngi haduh kaba wai noh ka pyrthei. Ka jingmut jong kata ka kyntien ka long, phi hap ong sa ma phi sah. U Jisu u la dep wan te. Te lada phi khang ïa ka jingkhang un rung kumno? Lada phim plie ïa ka jingkhang kam long. Mynne mynstep nga la khih ïa ka por 5 baje. Namar ka donkam ïa nga ban tiew um ban ngan ïoh ban foreman ïa kane ka bynta jong ka tyrpeng jong nga. Te nga la tiew, nga la sliew shuwa hapoh dpei. Nga la tiew ketli heh, nga la rah da ka kti ka diang. Te nangta nga kwah ban tiew sa ka heater. Te nga la buh u ketli uba kham rit namar khnang ban kloi. Te nangta nga la leit leh bun kam sa shane shatai shabar, ka dang dei artat ka por dang step. Te ynda nga la wan nga nang mut kata kaba nga tiew ha heater ka la dei ban khluit, ka la dei ban slei, ka la dei ban khluit ba ngan ïoh pyndonkam. Are nga da peit ka khlem pat syaid. Ka daw ka long ba nga khlem on, nga khlem pynmeh ïa kane ka heater. Nga shu buh halor ka heater, nga khlem pynmeh ïa ka heater. Te kumno kan wan ka ding? Kine ki synran ruh, synran paidbah, lymda ki la kyrpad ma ki ban ong sah bad ngi, te kumno phin on ïa kata ka light ba kan meh? Dei tang da ba ki la ong sah bad ngi, u sa rung U Jisu. U sa wan U Jisu. Ynda ba U Jisu u la rung ryngkat lem bad ki, u la pynkhreh ïa ka jingkhawai, u la kdiah kpu hangta, kaba dei ka kam jong kata ka sakramen ban ai ïa ki. Bad ynda ba ki la bam ïa kata ka sakramen, ki sa ong, hato ki dohnud jong ngi kim shym la pluh? Kan sa don ka jingpluh, kan sa don ka jingrhem mynsiem. Namar U Blei u ong ngan long lem bad phi, phi hap ban kyrpad ban ong sah bad ngi, sah bad ka balang, sah bad ka jingïaseng samla, sah bad ka shnong ka thaw, ngin ïohi ïa ka burom ka jong U Trai. U Trai u kti ka ktien ka jong U Blei ka ong, la phi ïaid lyngba ka um, nga ngan long lem bad phi. La phi ïaid lyngba ka ding, nga ngan long lem bad phi. Kata ka jinglong lem ka jong U Trai Jisu, ka jong U Kynrad ba ïeit eh u jong ngi, kan paw ha kaba ngi ngi nang ban khot kyrpad ïa u. Ngi nang ban wad ïa U Trai bad ban khot kyrpad ïa u. Da kaba ngi nang ban wan hajan ïa U Blei, te U Blei un wan hajan jong ngi. Bad da kaba ngi ong sah bad ngi, sah bad nga. Namar ka sngi ka la jan sep noh. Para bangeit ba ïeit eh, une U Blei ba ngi shakri u ong ngan long lem bad phi. La phi ïaid lyngba ka um, ngan long lem bad phi. La phi ïaid lyngba ka ding, ngan long lem bad phi. Te samla ba ïeit eh, phi ruh kum ki khun samla, phi ïa lah ban ïaid lyngba ka um. Ka um kano kano kaba i ma, kaba i shyrkhei, kata ka dei ka um, ka wah. Kano kano kaba pynpaw ïa ka jingsyier, kata ka dei ka wah, ka um. Ba lada ong ka wah, lada phi ïaid lyngba ki wah, ki wah kin ym tyllep ïa phi namar ngan long ryngkat lem bad phi. Ka jingmut jong ka wah ka mut, nalor la i kumba la kut, ka ïai wan shi ïai wan. Ka ding pat, ka ding ka dei ka jingpynjot te. Ka ïingmane jong ka balang ka jong U Blei ka la ing ha ka ding. Bad ka la sah mynta sa tang ka shynrong. Shisien ba la sah sa tang ka shynrong, ka mut kane ka lah ban kdiah, kam don jingim shuh. Te jar kata, U Blei ba ngi shakri u ong, ngan long lem bad phi. Phi lah ban ong te ka mut kumno? Une U Blei pat u khlem ong te ko ki samla ba ïeit eh. U khlem ong ko ki samla ka balang U Blei ha Sakwang. Bad ki samla na kine ki ar tylli ki circle ba wan sha kane ka Silver Jubilee Celebration. U Blei u khlem ong ba, peit ho, nga te ngan sa weng noh ïa ka um. U khlem ong ngan sa weng noh ïa ka ding. U ong ngan long lem bad phi, tang kata. Te para bangeit ba ïeit eh, phi lah ban ïakynduh ïa ki jingeh. Phi lah ban ïakynduh ïa ka jingpluh noh jong ka ïingmane kumba la long ha Khullapate. Lah ban ïakynduh ïa ka jingduk ka jingthngan. Lah ban ïakynduh jong ka jingïasngewsah marwei. Lah ban ïakynduh namar ka jingïapher jingmut ka haduh ban ïapait maw hapdeng jong phi. Ka lah ban long ka haduh ba khlem sngewjuh sngewjem shuh. Kat haduh u la don uwei u para bangeit na uwei u rangbah na Nongrim Sadew. U la wan ha nga u ong, ko Pastor, sngewbha ïarap lem ba ka don ka ktien ka jong U Blei kaba la thoh ha ka shithi jong u Ïoannis kaba ong, ka don ka pop ym sa kaban ïap. Te u ong ka mut aïu kumne, ka pop ym sa kaban ïap? Te namar nga tip bha uto u rangbah nga ong kumne, ka jingmut jong ka ka long ba phi don mynshuwa ha ka Balang U Blei. Te na ka daw jong ka jingbym ïasngewthuh jingmut phi la mih noh na ka Balang U Blei, phi leit sha ka Balang Presbyterian. Te hadien nangta ha ka Balang Presbyterian phi khlem ïasngewhun, khlem sngewhun, khlem ïasngewthuh jingmut, phi la mih noh nangta, phi la leit sha ka Balang ka jong Bah Daniel. Uto u Bah Daniel pleader don ka Balang. Hadien ba u Bah Daniel la shah rong noh ha ka um ha ka wah Lukha, ba kato ka Balang ka sdang jah noh, phi la mih noh nangto, phi la leit sha bad ka Balang jong Bah H S Shylla, Speaker jong ka Meghalaya, don la ka jong ka Balang. Bad mynta pat ba phi khlem sngewhun ryngkat bad u Bah H S Shylla, phi la leit mynta sha ka Balang ka jong u Bah T J Moksha, u Reverend T J Moksha, bad phi don hangta. Te nga ong phi leh ïa kaba dei, phim shym leh te ka pop kaban ïalam sha kaban ïap. Te kaba ma ïa phi mynta ka long, ïoh phi mih noh na kane ka Balang kaba khadduh, phi leit noh mynta sha ka seng Khasi, phi leit noh mynta sha ka niam Hindu, phi la ïa mane ki blei thaw, kata ka long kaba ma. U Jisu U Trai ba ïeit eh, u ong um shym ong ngan weng noh ïa ka um. Um shym ong ngan weng noh ïa ka ding. Ka um kan don, kin ïai jia, don kiba la ong ani ha ïing jong ngi. Iwei i para bangeit ba na Rangmaw, ha ki por kiba nga dang kham khynnah samla, ynda haba ïoh ban leit rung ha ïing jong i, nga kum kylli kumne, phi ïalong kumne kumno? I ong ni, Bah Bar, ha ïing jong ngi ngi ïa ïap briew man ka sngi. Te la sngew kumba U Blei u la klet noh. Hynrei U Blei u ong ngan long lem bad phi. Tang ba phi hap wad, phi hap wan hajan ïa U Blei, phi hap kyrpad ban ong sah, tang kata. La phi la klet ïa kata, phin sakma kane ka pyrthei. Bad ha ka jaka phin wad ïa U Jisu, phin lap ïa ka mobile. Ha jaka phin wad ïa U Jisu, phin ïakren sa tang bad ka mobile. Phin thiah baroh shi miet khlem thiah, tang ryngkat bad ka mobile, ngi la klet noh ïa U Jisu. Dei hapdeng kine kiei kiei ba ka ktien ka jong U Trai ka ong, ngan long lem bad phi. Ngan long lem bad phi. Da kaba phi wad ïa ka khmat jong nga. Da kaba phi wad haduh ban da shem. Da kaba phi wan hajan jong nga, bad nga ngan wan hajan jong phi. Bad da kaba phi ong, to sah bad nga, sah bad nga. To Trai un kyrkhu ïa ngi ba lyngba kane ka ktien ka jong U Trai kan ïarap ïa ngi ba ngi nang ban wad ïa U Trai, ngi nang ban wan hajan ïa U Trai, ngi nang ban khot kyrpad ïa U Trai ban sah bad nga, sah bad ngi. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u. Amen.